Kasang hito ribhoi kali kendu ya ki sangot ki MLA jong ribhoi district like no yo MLA jong ko amroi ba naman bai lamari number ba umsim la shimpo na ba podio u kadaw ka bale kendu ya ki MLA na kali jong kasang kali thu kadi halo ka jing budin ya ka jing trikam jong roster system ha ki district level na kali jong kasang kalau ang bakam kwa bakan pihak sa po ni ban yo be proportion na kam ta ki try district Buat reservation polisi batka roster system kumbang ini jeki wilayah Cikman ini nak kalian kaseng kum milalibu kamu merendam hagi sangut kiwan jonga dong katain jongi tehani ke libu kini kamu merendam ilayo kan kendu sangut kiwan like no ya umal jonga umroy ketensi ba daman baik lamare bat kajing mo kolong ina phone daki bonsen re kumshim na pick ika phone wala pak phone ro wala ki supporter ke jong ro uktam sim ni phone te ka ke jing tumu ke jong hi balibu ya kani ka mamando makmat kini ke mal belan borom jongi kalong ba kin ni kerpat iki bakin budin lang halor ka jing dei bani kani ka roster system ani ka reservation policy ba habade ka district wise kumbang lalap mentamo ya ki jante health ya SKS health ngilap kumbala ai lakran dei MLA belan borom ba galgon rom iom ba hangning yu ba 80% kawan. Henry ke bangi ke jige pat ani ka dong ka than jungi kalong ba hari boy ba hawas ka sales kalong ngiyo tang 40%. Te kata kalong ke ka jingdu nong ane ka penpa ke jing sa event pat ya ka district ya ka riboy district jungi ba ya ka west ka sales. Te kalong ka jing kerpat jungi ya ki MLA jungi ba nang kani ka than riboy ke jungi ba kin pelang ani kin budun lang ba dei ba ya kani ka benta. Namar ku bagi kum ka nuksa la bandong no. Tang ipos pion kumno nadu na garo in trace adu siya po riboy na nadu na riboy ni trace garo kata along ka jing iben lada tangi pus pion wan nadu garo kata along ka ni kena nani na dong ka time ka jungi kili susa krem ka kano ka jimentoy tangi kerpat kata hi na kalian ka jungi kaseng ya kini ki MLA ki jungi bakin budin lang kin pet lang habadai ya kani ka roster system ka batmai bat kinerap lang hukum do ban pentoy lang ya kani ke district kerban kalong ba kani ke jeki awai ba ka roster system ni ka restriction policy kalong ba kani bendon yo to uso namta ka jimentoy ha ke district level lada dei ha garo hills na dei ha jante hills na dei ha po iskas hills na dei ha west hills na dei po riboy district ke jongiru kalong ka jimentoy ya local jongi we ha ka state jela jongi bro ngidon kita ka jingkepat kalong ba ya ke bangi le ki ane ke jeki ke balami halor kani ka roster system ni kwa kata ka jeki ka long ba seiso kham tam na ka jimun toy hi jong ki khun samla jong ka dong ka thain ke bhoi ke jongi